Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. Ka Hnyf Sohra ha ka arfu pratri ubna jemang arajar arfu wei kalano senyang da ki Marbam sha ki Longïing ha kasnong Mawsahew ki bala syakta na ka klamjing pang COVID-19 la sakhilang ya kani ka jinglet ai jing Ïarap da ki Marbam da orang ba snong ba sekretari jong kasnong ki dikhot ka KSU ru kumjo Sian kumani kong sa tat hakani kim khan te ban sing yo ai tang pag di bar ndiat do ngatrai kala biang trai ha kalong Ïarap ka long ka ba pa blade na jong ma kani pisa yang lang ya sei lang para member ko ai khuble ki afiu ka ba tre lang bat ni te ai khuble rong ba snong ba kham kantat bangi juyo jing tep na matan ni peti i teman-teman bangi don ai ni priang suhai ki te bat kawai ka jing ang nut jang ako long ba kadi kunuk sai ki we ki ba dan kata kam si bagin no sinyang hakum kanika apot no ba shop nu khanyang jing pang te asu dei ban ong ba makiro da ki dan kat museum ban Ïarap ai ki king Ïarap namar ngibun ki dan bun ki ba dashim sitom jing jar sa kum kanika por te kat pat ki mali ki MDC jong kanika thain ro khanang bakin no kinatrai rakat lang bat ngi hakani ka pung kanika por publish